Mynta ngan test ma peit. Khap shuwa ni na khmat. Katkum na ka jingdawa jong ki audience ne kita ki viewer mo kiba ju kyrshan ïa nga ba ki ong sngewbha pynrit noh, pynrit noh une u shñiuh, khap noh une u shñiuh na khmat namar ba la heh palat. Te mynta ngan shoot noh ïa kane ka khanshi ngan khap pynrit noh mynta ma. Katkum na ki comment kiba ïakynduh ha ba ïaid ba leit shane shatai ki ong hana khap noh une u shñiuh pynrit noh ba la heh palat. Te nga ruh mynta ngan kyrshoot noh ïa kane ka khanshi namar ba ka la long rim kumne kam da kham nep shuh. Te ngan kyrshoot mynta ngan khap noh une u shñiuh. Ngan pynrit noh mynta. Te ha ka la ba mut noh. Te shuwa ba ngan shoot ïa ka khanshi phi i une u maw. Une uwei hangne u long sohkhruh, une u long rough ha, peit shane pat shiliang u long smooth, u long jlieh ha. Te peit nto baroh arliang. Ha kaba nyngkong ngin shoot shuwa nangne na jaka ba long rough, une ba long sohkhruh. Kyrshoot ïa kane ka khanshi peit. Ngin kyrshoot ïa kane ka rukom sa peit ma ngan hikai ïa phi. Kumba phi tip hi ba ngi shane sha nongkyndong ki jaka salon ki jaka ba buh dukan khap shñiuh jong ki barbar ym ju don shane. Ngi hap ïa khap hi beit. Peit paralok mynta une uba rough ong ïa phi. Te ïa ka khanshi, ïa kane ka khanshi phi hap ban leh kumne peit. Kumto ym dei ban ai kumne shap kumne ban, ym dei ban long kumto. Peit phi ïa ba ang kumto. Ka dei ban long beit une ha maw. Une nangne na ba long ban khap nangne na ba long plain kumne. Phi hap ban ai ha u maw ba long rough kumne peit. Shu tan beit kumto, nai ai kumto. Nai ai shane shapoh kumto. Ai beit tang. Shu la khlieh pyrkiew kumne. Khlieh beit tang kumto. Nai ai shu shane. Ai beit kumto peit. Ai shuwa ha kine ba long rough. Hadien sa ai ha ba smooth. Te mynta sa shane shaphang ba smooth. Nga dep kyrshoot katto hi la lieh la long ba dang thymmai. Peit to. Ngan ai sa nangne ba smooth tok khnang ba kan jlieh kine. Nga dep kyrshoot. Leh kumjuh hi kumba leh mynne ïa uto ba rough. Namar ba nga ring artat mynne ym long da bit than. Ngan kyrshoot. Ka dang dep tang shiliang. Nangne na kane ka side kaba dei shapoh ym ju kham long ban kyrshoot. Lada kito ba dang thymmai leh ym ju kham long. Lada kine kiba rim te hap ai hi malu mala khnang ba kan jah ne sarang. Lada kiba dang thymmai te tang la ai nangne ym la long la phlop noh kan. Ba dei ban kyrshoot te ka dei beit tang shane sha side nangne beit. Ban kyrshoot ïa ki khanshi. Phi em kane ka khanshi la tymmen ha. Thoh sarang kumne. Kham jynjar ban shoot hynrei shaphang dep. Kane ka video ka long kum ka idea ïa phi kum ka example ïa kito kiba don khanshi ma sngewbha wat ym ïa bret ïa kyrshoot kumne kumba kyrshoot ma nga. Ki don kito ba kham kiba dang thut dang luiñ malu mala kumto te kyrshoot ha ki pila ruh ka long hi, ha tdong jong ka pila kito. Kyrshoot ka pila ruh ka long. Hynrei kane ba ka la kham tymmen tok nga kyrshoot ïa kine u maw. Nga dang kyrshoot mynta ka rough kane kaba long sohkhruh kumne ka maw. Kumba nga ong ïa phi ba na kane ka liang shane ym ju kham long ban da kyrshoot than namar ba kan sa phlop kumto. Tang ba hangne ngan kyrshoot malu mala namar ba ka la sarang palat tang ba kan kham jlieh tok. Dei kaba kham kongsan dei ka dei sha kane ka liang kane. Kane jaka ba ka dei ban ot, kane jaka ba ka bam shñiuh. Jingsuk jingkyrmen. Tim bada. Peit paralok mynta nga la dep ïa kane kawei ka side ruh nga la ai bad ka um. Khnang ba kan kham ïaid tok tok namar ba ka pyneh palat. Peit ïa kyrshoot kumban shu pyndep ma. Kyrshoot kumto. Te namar ba nga bat da ba ka phone. Ym da bit than. Te sa mynta ka sound ruh ka la, ka sur ruh ka la sawa bha. Sa long ba la thymmai beit. Ban peit ïa ka blade jong ka la long ba dang thymmai sa. Ïa ym lah phyrnai. Te ngan test shuwa mynta ïa u shñiuh shuwa ba ngan khap. Khap rit ngan test shuwa tok. Mynta ngan test ma peit. Khap shuwa ni na khmat. Ïa ym dkut peit. La nep bha sla ruh. Nep bha tip top. Tip top. Te na phang khap rit na u shñiuh mynta. Thum thum thum. Te paralok kumba ong ïa phi ba ka dei ka idea ïa phi ba long jingmyntoi. Kito kiba don khanshi khap shñiuh kumne, khanshi khap jaiñ ruh ki lah ban shoot kumto kumba shoot ma nga. Nangne na ba dei shaphang poh shane, ym ju kham long ban kyrshoot kumba ong ïa phi. Te kyrshoot beit tang na kine jaka ba long blade nangne ba long plane. Tu jaka ba long lieh na tu. Te sa kyrshoot beit na phang nangtu. Tang shiphang kito ba dang kham thymmai lei tang shiphang la long.